Kaseng ki samla puli ka Khasi Students Union jong ka Shillong Mail Circle. Hadin ka jing yo ka jing ujor na ki patba halor ka jing na ki daw jong ka jing bambiang ka bording hakate ka thain manta ka sngi ka arpundru tarik ubnai naitung kilalet banye kendo yo Myntri ka tanat bording Abu Tahir Mondal ban pen sngo shu halor ka te ka jing baki patba jong ka thain New Shillong Township ki kendo Kathai New Shillong Township mentada ka jingdan jang ki office sarkar prepare but kamjoru ka jingkiu stat jang ka jingbun ki yeng ki sem Henry na kalyang katanat MEECL kam syam lakin tiu ni pinhe katanat boarding na kabanta ban sam syakite ki long yeng but kani ka lawan ra ka jing ka bakraw ki pat ba na ki daw jang ka jinglep leit bakha kha Katkum kador khas na kalyang jang ka KSU Shillong Mail Circle kila pinpaw kumbalong menta kala dan tang ka way ka station ka badan hanegrams ka ba ay jing syakri ki babun ki nong shnong ki bakin thop yagi shnong ki badan hapo ka Thai New Shillong lambat ka tu ka ni ki shnong ki ba ha pa ka Riboy district pat kum juro ki shnong ki badan ha ka khapot jang ka West Giant Hills na lor ki way de ki mat Habai kren bat kilat pathai khubor uba hamar wan shong ula ong ba nakalyang Myntri sarkar hadian ba ula yo sngoy kate jing ki pat ba ula kular ban shim khian no ha ka be dei ba kate ga binta wala da ka tanat MEECL ka don hapeng jong jing Ya wani kendo ha we dei bat ka jing li bla je ba kha kha te ya po more yang mo kasem khantom aka bawat akini ki tayo ka balik no ka jing li bla ka long ka don do arp sa kanta samu pra kanta asli international yo lai karni kamni ke issue ka ba thamai de ka ba dangsen kadi ka ba jano ki sistem mo munshwa kumi ka julong de na gilawan ka daw ka tanrai ngilap bo bontong we lai man bo pe na do po mo pat bling ne ter di kani pe chu stendring kan ter ki yer chete gi don ko sama hazar 2000 tammi ko mo jitep di menta ke ka bangi ngila wara khmat jung minister Minister Budang di Mandal akaba lokular ini bun simkia ini kam mana ke joko poru na batai ini sebun ki akaba dei ban ini ke jung di lagi kha ban sum thu ya katama kata ngimdan dispute ngimdan godo ke jing sum punyo ndai pan akaba dei ke jing ba sebun yang kabalang sebu plak put nanta kada mina ya keren bani ila lokular ini bun takasngi in shim initiative in take steps besok kapor in ya kendu ki officer concern ini ai habai di bakte ka modern jam New Shillong bumi te nata kata mina shu jawan kendu ni bakalong ke bostuna di mengiru minang pej permat ada kalong kumi yang banse ba min hab menyakran ba dor barsnong menyakran ba borok ki local authorities ba ngihab hiru ban mi jakhma untuk so ki jinge ki jongi amar ba habai de bakne ka jing libai ka kha cha tele ki arpu saw so prakam ta kumni jur ki jing sni ka bumi jing ko ka jing them ka jing jia ka no jing jia ki ba shirkhai ki bla ban mi ti wat bentaru dah ini kini sni bun ka jing ginong tu te wan ki pick up wan ki ai wan tu di kidukan ba kunta ta register case anta kada mi place ya ni grievance khmat minister concern dalam very serious anta kada kalau bedi buat bedi bentar, nak ipor itu di nyepit kai kenu kolong, nak kain dah ngai long, jemban si ngiru gin ham pensai segi pajba, jemban tiga than, hamni don ka KSU New Shillong Mail Circle lu ni ham nation, jadi klik jemban si, but katahi, berkonsult, bagi orang yang keren, minister konsult, kacang sedang kelas sedang lalu mencuba, kata long beri kelas sudah sampai, teh Henry pat, hari ini kiski bomenta kali belajar arpu saw sabu pra kita myo lagi ki beri bokni ki ba trai ki bakta ki ba yukila do ya jing trai ki jing ta betrai ini ki verification gini ki bokot di kila layap jan kata kada ngi please ini grievance yang ba pihapan le habedi bakri kita ni sumtho odong load shedding ni sumtho odong ka crisis sapo ka state Henry pat por kataro kai ka right to electricity gini right to personal life and liberty kata kada ngi nak bersudu arpu saw kita dan kamban im don ki basyat ja si jenta ki ba nakalai anta jan hab syat nga nam syat din ko ko patay kum kata nata kadaw ang nila persay minister sir kani kadi ka hak ka jongi kadi ka human basic right ka jongi guru su thu ha pai la batay ki crisis ka bagi ki syam de hirung isu ang tanya kata bagi kwa ipi bu penle ai no khamtam ste ka dong ka jongi ang way ulai man along ka bomla un pedang ka New Shillong Township ni kata ka
bon pek na na umpling mau pat syadu stendring kalau ke bomna pedang kan anta kada ulah mungkin sim minister mata mentahi yin perkhat solution in what om tam tai solution mata ka solution sa call ki sa concern solution steps ben le no employ ke katahi ini up ke ban long ke banja di mengiru idam la ka jong ka bentam yin ha ben le min ha ben ya konsol min ha ben ya kerem ke orang ba ju ko ka thau kang mungkin sim kang bagi paj ba jong than ke dam don ko no ke jing e ke jing jar haru oni ka ni